Kublech bunyi pi baro ki perlok. Hakan ka video ka pamenta ngaku aban wan ra shpi. Shipang kawi ka khana jong kawi ka khana samla. Kalong ka khana samla ka baduk raitoi. Henry kalong pat ka babhabriu. Bat ka babha long hatu kata kata. Ka basa kawi ka nongrit ka bakandong pa. Kani ka samla ka danglong tangkum ba arpos nam ai ka karta. Ka doni ki kamat ki barong blue. Bat usnyu jongka ulong barong stem. Lani golden hair. Kisah ka ying ka pajat raitoi. Henry kalong pat kalong ying ka basuk ka bakman. Ka badap ta ka jing iet. Bat ka jing purum iwi pat. Ka ima ka i chadu kata-kata pan puli kot. Kum ka khnat samla ka paduk ka jumudur haladi. Ba ka wi ka sngi kan sayo ya ka jing im ka papha. Kum ba ki wi ki yo. Ha ka wi ka sngi kat ba ka ima kadang lech ta ka yo ka badan na kisnong jungki. Ka le kan du yo wi samla ba ka teng ujon. Ulong samla u bajrong bat u babhabriu. Bat udon ru ya ka jinglong ka papha hadu kata-kata. Uni usamla udon usnyu u barong yong. Bat ka durkmat ka bapu samrki uwan na kalong ying long sam ka barus pa pha. Ki kimi ki pa chung u ki don ki ying sam ki ba itanat. Bat ki don ru ya shibun ki jaka ki puta. Kumta uwan na kalong ying ka bakum kata na kalong ying ka badon buram bat kalong ying ka barus pa. Kumta na mar ka jinglong ba pha chung u ka ima ka le ka lalong parlok pat u. Kile kran shibun ki eki hakata ka jing ka du ka baning kong chung ki. Kat ba ki dang ya khana kumni ujon u ya thu ya ki ima. Ba udon ya kita ki jing po sni chung u. Shapang ki eki baba bat ukerman ba ka wi ka sngi kan sa utlong. Kumju ru ki ima ka yathu yakta. Ba makaru ka don ki ki jing po sniu ka jing im jungka. Ba ka wi ka sngi kila ban urlong ka jing im jungka. Kumta ka ne ka jing kandu jungki ka long ka baso tanat. Bat la panlong ki bagan sojan iwi pat. Hadin ba kile kandu kumni man ka por. Don ka jing ya su i ka jing ya sojan hapdang jungki. Ha ka wi ka sngi ujon ula ong ya ki ima. Ima nga i japi. Hatu pilan em man pdang nyanga. Ka ima ka dap ka jing kendit bat jing sngo lengo. Ba kamla pan mudur. Ba ukun barus pa. Ba mi na kalong ying ka badon ka ba em. Unterwa yak pa kumaka banong ka ba iya ki jungu. Henry ka ima kamla banong em. Namar ka jinglong pa pha jung ujon. Bat ka jinglong ba spun jungu. Kabla ketik hadu kata-kata ya ka jingmut jing perkat jungka. Kumta ka ima kalong. Ho ojon. Ngarung iya palat japi. Kumta ujon da ka jingkman. Ulapai da ka kmat papu samrki. Bat baron ngut kila mudur, bah kawi kesngi, kin sayo ya ke bansyong bansa rekat. Henry ke pasusi kalong, bakadon ka wipat ke cing ke bakrau, ke badan rakmat jengki. Namar pagi kemi ke pa jeng ujon, kimon ya ke ima. Namar ke perkat pagi ima kamlong ke babit nam ta ujon. Namar udi ukun berus pa, Henry makapat, kadi ke kun ke baduk raitoi. Ka bomdon jing hap kerdan, hai ruem. Namar pagi kemi ke pa jeng u, ki kuah bujon udi banjo. Ya kebriu ke badan buram, kebriu ke barus pa, kebriu ke bekot kerdan, bat kalongi long sam jungki. Ke kemi jong ujon kalong, John pemla ban chong kurim, ya ke ima. Tamdei na kalongi long sam ke barus pa. Baru kupa jong ujon ru umenjur ya kata. Hoj medon kam ban wat ke wipat, ke badai na kalongi long sam, ke barus pa, ke badan ba em. Laong kupa jong ujon. Ujon uladap da ke jing susi ketang kata kapor, bat ulong ya ke kemi kupa jong u. Ba umla ban i ya ke ima. Namar ka ima kalong ka samla ka paspun, bat ka babha jinglong. Ujon ulapan pai ktin ya laki jong ki kimi ki pa rag baong. Mei pa ka pisa kamlong ka badan kam. Henry ka jinglong babha, bat ka jinglong bat tipriu tiplay, kalong ka badan kam. Ki kimi ki pa jong ujon, kila dap da ka jing pitar. Kila ong yu balada usyong kurim ya ki ima. Kim chimla kersan syu yu hakinu kinu ki kam, ki ba udon kam. Haba ka ima ka tip ya kini, kila dap da ka jing sosi ketang. Namar ka iet palat ujon. Henry kam kwa baka ni kan wan ra jing yu. Kumta kalong. Baka bahaya ki baka niya palat no. Namar bakam kwa yu. Bonya kendu ya kanu ka jing ka jing im jungu. Henry ujon ulong em ima. Ngamla ban ya klat pat pi. Tongin ya wat jikilat kilenti. Kat baki sngi kinang ya. Ujon ula percang. Ya kaban pensutu ya laki jong kimi pa. Henry kim chimla sutu pat chimla kala. Na ka jing mut berkat jungki. Habaki kimi pa jong ki imaru habaki da tip yak ni ka jing kila dap da ka jing susi chipang la ka jong ka kun ka kimi jong ka ima kalong ima ni i jipi ni kwa ya pi ba penyo ya ka jing suk ka jing kemen kumta ka bahaya pi ba pen klet no yu jon ka ima ka jau ki mat mit la pat sngi habaka berkat ja kani rei kam tip chu ka pakan le namar ka i palat yu jon rei kam kwa pan pen susi yu kumta ka wi ka sngi ka la rai ya ka ban le chikendu pat pan ne kran yu jon halor kani. Haba ka ima ke kendu yu kalaong. Hojon iek palat japi. Henry kamlong ka babhaya nga pa japi. Banya poi kurim.
Namar imei bit pa jung pi kim chim la pedeng yanga. Kum tangam kwa ban wan ra jung ye ka jing im jung pi. Kamin sim jung ujon ka paj arliang. Haba ka ima ka keren yakini kentin. Batul ongro. Ima ngam la ban im klem pi. Namar nga it palat pi. Kum tabar arngut kile kedup pat kile yayam lang. Namar ka jing it jung ki kalong ka baklan. Henry ka pertei kalong persya yaki. Kum ta ujon bat ima kile rai. Kenyalong no shwa tangkum shiparlok. Henry kila kularu. Bagnlong ke bayarap markeliang. Iwei pat. Lah kanu kanu ka jing kabaki ya kendo. Ke ima pedang ka jing tang mensim ka bajur. Kasak rengkat palaki kemi kipa. Kalong ka kena ka bat tristom. Bat kalong ka bayarap ya kiwei. Ujon ru kumju ulong kena papa bat ubat tristom. Henry malaka sengi umak pan klet. Ujau ki umat bat ukan mau ya ki ima. Kisngi bat kisnam kelenang yan. Ka ima bat ujon. Kim shimla klet yang ka jing ien ka bajanai. Kabala shan shap ka dunut jengki berorngut. Haba ka ima ka triya lachnong. Ka yarap ya ka jong ka ying kesam. Bat ya ki para marjan. Kalong ka samla ka baspun bat ka babhaman sim. Kumta baro ki briu hat ka shnong. Ki eej bat ki buram ya ka. Namar ka long ka kena ka badon akor bat ka bat tibriu tiblay. Kumjuru ujan ulong kena bat trish tomba. Uyarap ya ka jong ka ying kesam haka kayi ka pateng. Bat ulong ru ubat spun. Bat baro ki briu kisngot tenat ya u. Haka wikasngi ukpa jong ke ima ulayo ya kajing sitam ka bajur. Kumta ke ima kladon hapdeng kajing sosi ka bakraw. Nalor pakalong ka baduk na ikan yo bay sumar yalau jong ukpa. Kumta kala sumar sitam yu mit la batsngi batla duai ru. Ukpa jong ka unjo no ya kajing kot. Haba ujan yu sengaw ya kani uladap na kajing sosi ka bakraw. Kumta ulakwa ya kaban lech ya kaban yarap ya kajing jong ka ima. Kumba kiladap ban ya kular hakipor kepala lech no. Kumta ujon ula lich ka yin jong ka ima. Haba upoy ha yin jong ka. Ula ong ye ka ba ima ngasusi sibun Banglatip ya ka kupor. Jong ka jing chitom chipang ipa jong pi. Hato pi pidang ladangan yarap ya pi. Ka ima hapo ka mitsim jong ka. Kladon ka jing kata ka bakraw. Namar ka mitsim kesiar jong liyo sama. Ubadon ka jing isnay. Bat ka jing subun jong kala kata ya ka dunut jong ka hadu kata-kata. Ka ima kal ong kublay sibun jon. Namta ka ka jing yarap jong pi. Play yarap pat pila kersan yang Hakapor ka ba ngadon kam Ujon uai kidawai desin berkajing bam nam taka jing kesam jong ke ima. Bat barbor tuan cingok ya kena kalau jing ke baduk ke bakardo. Hadin suki-suki kwa jong ima ulayono ya kajing ko jingkia. Kumta ke ima kamla klam da ai ke buram si ujon. Namar kajing yarap ke jong Ke ima kalau ong sisu John pidon kemen sim baspun aduk kata-kata. Kabapila kloy ban yarap kum yangi. Ujon ular ki syaka. Bat ul ya ke ima. Bat barbor ngan yarap ya kalong ying long sam jong pi ngan yai don ru hasenda jong pi. Kumta hadin bakila pendut katu kan ni kepor hakata ka jing yakran ka jong ki. Kila poya tu khana biang syapang kita ki jing pos ni jong ki. Hatokin urlong nem. Kumta kitip ba ka jing it jong ki. Kaya isa akaduk nut jong ki arngut. Wat laki kemi ba jong ujon kilong ki perca aduk kata-kata. Henry kidang yai penek ya karai ka pamanchua. Bakin yalong chua tangkum shiparlok. Bat kin yai kersan iwi pat. Kendit kensan hakui kesngi. Bagla day ujon ban lech chakawai kanong ba. Nagamta ka kam bat ka jingbala ka jung. Ulay thu ya ka ima. Bau hapan ya ka shipor. Henry kin ya thok tang da ishiti. Iwi pat warla kim ya kendu shup. Namar bau hap mi nalayeng. Jengay syakata kanong ba. Namta ka kam ka jam ka jung. Watla ki ya long tang shipor lok. Ka ima kladap da ka jing susi ktang haba ka yo ya ta ka kubor. Henry makaru ka sutu. Bau jon hapan lech. Namta ka bela ka sengi ka jung Ka ima ka long ujon. Hoi jon ngatip pangaladu yapi. Henry sobha ban sumar ba yaladi. Ujon ujau ki ma tabu peche ki ima. Wat laki long tang shipar lokru. Kumtau la kedup yaka batul ong ngaru ngaladu yapi. Henry kloy ngaswan paipat ima. Wat kuslay na kamta junga. Endau jon ula poy ya katak nomba. Ula treistom. Bat ula tip shibun ki ki batamai. Ula to shiti syaki ima. Bat uya tu kumnu ya kata jing im ha kata nongba kalong. Kumta ka imaru ka to shiti kaliang sujon. Bat kia tu kumnu ka jing im juga ha kata nong kendong. Kisngi bat kisnam kilanang yan. Ujon bat ki ima. Kia to shiti kaliang kumni. Iwi pat. Na kata nongba sya kata nong kendong. Da ka jing ye bat da ka jing ye shania. Iwi pat. Kisngi bat kisnam kinang ya chusu. Ujon ulak lalong. Ubri uba job hak taka jing litre jung usya kata kanong ba. Ya kapisa ka ba ulayo na kata jing bela ulakan siyaw yaladi. Bat nam taka ying kesem.
Henry wala ula kalalong usamla ubaruspa, shimla klet ya ke ima papli. Uyai iya jeka, pat uyai kenmau jeka man la kasngi. Kumjuru ke ima kamla ban klet jeka dur ba papriu jung ujon. Bari kaman sim ke basbun ke jung kumta ke kenmau yu man kasngi. Hoi kasngutu bakla du sisa ya kaman ke kendu yu. Henry kasau kemen pat haba ketip, bakata ke khayi ke pateng ke jung hakata kanong ba. Kalong ke bajop sisa. Hakawi kasngi ujon ulai shim karai. Bon wan pai shalachnong tang shipor. Ya kaman ya kendu ya ke ima. Bat ban wan jengok ya ke ying kesam jung Kumta haba ulawan pai shalachnong. Ula late direct shay ying jung ke ima. Bat hamar bapo ya ke jingkang ying jung ka. Ula tit ya ke jingkang jung ke ying. Bat haba ke ima kela pli ya ke jingkang jung ke ying. Kela kendit tret kumbayu trong peseng. Ban yu i pa uday ujon. Ke ima kela ong John pilawan pai. Ujon ulari ki shika. Bat uong hooj ima. Ngeladu palat ya pi. Kumta berarngut le shongkai slam ba. Ujon ule tu khana. Kumno ke jing im jung hakatak nong ba. Bat ke imaru ke tu khana. Ba kumno ke jing im jung ka. Ka long malakasngi hakatak nong kendong. Hadin slam ba klia tu khana kumni. Ujon ula ong ya ke ima. Ba ima ngadang itang ya pi hadu menta. Ngam kwa bandu ya pi. Ka ima haba ke sngau biang ya kata. Ka dap da ke jing keman. Bat ka dap ru da ke jing kuslai. Bat ke jing susi. Kalau ong ho ajan ngarung a iet pala tepi. Henry kumno pat kalong sepangki kmi kikpa jumpi. Kumta ujan ula ong ya ke ima. Ba ima wat kuslai. Ngalabu lupa kapisah. Nakabenta jonga bat jumpi. Bat ngam pun kamsyu ya ke jing benjur. Jung ime ipa jonga. Lanu ru. Ka ima keladap da ke jing keta hakam sem jungka. Ya ke negarai ka ba ujan ula shim. Ka ima kelapan pai kedin ka ba ong. John hooj nga iet bat ngasut sarong nam ta jumpi. Henry ngam kuat ya pi, ba penuan rak jing eladi, tang nakadau ke jonga. Henry haba ka ima kampat kut ban kran, ujon ulah kem ketin kan sandak boong. Ima pide ke jing keman jonga, ngakua ban sa ringkat bat pi. Kumta ujon bat ke ima, kila rai ke ban sa ringkat no. Wata pedang ke jing persyak ke bajur, nakaleng ki kemi kepa jong ujon. Kitip pasibun ki jing kenwan. Kamdei ke pesuk ya ki, Henry ke lalong ke belapan kre, ya ke banyak kenduk ya ke jing ke beran rakmat jong ki. Kila pendap no ya ke jing thok jong kurim kabarit pa. Hapreng jong ki bahaya ngasam bat ki parlok jong ki. Ki bahaya ngasam jong ki ima ki dap da ke jing keman ya ka. Namar ki tip ujon udi usamla ubabah. Henry ki kemi ki pa jong ujon. Namar kem sau tenat ya ke jing shong kurim jong ki. Kumta kim himlawan kena ke jing thok jong kurim ukun jong ki. Kumta hadin ba kila pendap ya ke jing thok jong kurim. Ujon bat ki ima. Kila lik pan shong no hakata kanong ba. Kila sedang no ya ke jing im ke batmai. Hapdeng jungki arngut. Bat kila long ki batre hitom. Bat kersyan. Iwi pat. Hakta kanong ba kabakisa. Kia kendu sibun ki jing Hari ke jing jungki. Katet skam ya ki arngut. Namar ki ngej skam bakila banyalek persya. Ya kita ki jing paro ki bawan. Haka jing im jungki. Bat kat bakis ngi bat kisnam kidang yat. Ujan bat ke ima. Kila yo ya laki jong ki kun ki ti. Bat ke dika long ying kabatsuk kabakman. Kabadap da ke jing bat ke jing teli kawai. Kim simla klat syu ya ke jing denti. Kaba haka jing im jungki. Kaba kila ya kendu haka jing im jungki arngut. Bat ki ngitru ya kena kawai. Baka jing pachicha kam juyap lano ru. Henry kawan rak ya ke jing suk ya ke jing keman. Haka jing im jungki junom la junom. Kublai shibun perlok ki pi barok ki pasngap ya kena ke jing itu kana.